Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam dagasni. Ha kajing beteng banrat ding khong yu udrong napo kajala ka nyau trap youth council HYC men ha ka hendru tarik unai lor kilali drong habiju ban ai jing kershani kinong shnaflim naga benta usenyang jogi samla khasi bakila ban shnaflim kum kajing long jingman kajat ben riu nyau tram namar kajing lingkar kajing imhau drong ya ketika kenhun HYC ban ai jing kershani ka film khasi ka badang ya habiju cinema hall ka bakerteng ka lingkar layalam do ba Isaac Basayomon bot uba Don Bok Lang Karlingdo. Ketika movie semua keberang ya ketika film kewajikot lakot kering kelingkar ngila sya invite nagleng jong ka kenhun high producer iba itong ni mo te ngiro jisang ngida yebun kam hai por nado artrik la invite ingi tili si kesimpor ka tulis ngi mo haduk mandi simrai bangin wan ban pai te ke ka bang ko ban OEP naleng juga HYC haduk ni ski bomda la kumba sau benai sau sgi ngilayat kede kema persya udrox ti habang iwan ban pe ye kenika film ke bomda ngi ba kidon ki benta ki ba relate ye ka story jong gitu ki family ki bangilai kendo hak por bangi phai ki sport rehabilitation center lene sport ketika jaka sumar ban pen empat ye ka mesim ke bahala jot ka jongki di nagliang jongi kum ka kanhon ot le si phila ban keli kalong no film ngihi ya kan no film bla penmi dai producer ke bagi jongi ngi ai ke jingero tingero ini ka film ka badan sya la ka jong jingmot bakum no ka kentu ka wer ya kini ke imlang salang ka bomta leng ba ngi ke pa amar bunsin hi ki kmi ki pa lengba ka jing bom nang ban peni ka jing hikai ki khon ro hal ka jong ka jing lenti ki sakma ki kendo ye ki mang salang ka bakum de kum tai ki jot bat ki pat ki pra tingi ini ka film ro ka menta kiran ka story ka ba le si lingba ka pisah te hot ko mo ong manur manoba ting teng mdei e tang long tang nam ta ka pisah ndai kidan ki long yeng ki ba kadan ta broken family ma kajing pa yeng pa sam kami pa me so jumot tigi khon ki poi ban shim ye ki sinjam ki ba long ki ba mya de dur bat ki mlang salang ka tari masalang ka ba shong shong shngai hari ngani hu ipi ngi dan be khun ye ka diga thama against dogs adu second May ki don ki long ye badan pura ti nale ju HWC ngi ju ong ba hakum ke di kapor mam tangi nam dei ban ya poi dau baka tagi yeng jong a jong b jong k hari ngi haban don kita ke museum meni trilang kadon ka jing ong jong we rang ba bangi long le no e ngi penong ka awareness ka tiga shnong mi tang katu keningun ti ka awareness ngi don kampi hakum meni kapor namar kuma pitep man hane ka session ma ngile sngo ba numbers jong kita ki addicted lani kinong penan kam ni nong di dos ka poi trilang lailan tingi don kam ka awareness bat ki kme ki pa ki tu long yeng kam dei e tang ba ong ba empat ja ko hayeng sem joki nai le ishi menda ki awareness te don kam ka jing ai ji kai ya ki imlang salang ya ka ri bujak men reu khnang ba kumni ki e kinong man ja po ka imlang salang lan ni kinong man long shop ken ja ka men reu jingi ngi dei minorities lada lailak menda kumbang juang balada ka shlong lan ni ka ja men reu nyu trep jongi ngim yakun ngim yakun menta kat bangi nang biang ka format po phat ki nang biang ka bor chaping let's say hadin post nam kata ka Shillong city kat ka zombie city tingi don kam ba ngin yakun bat ngi don kam ro ka jing yasok chilang ka tiam mo chiang jong ubabun balang mdei tang mengi seng balang ki seng long ki seng samla ki dor bar shnong ki nong pania jong ki balang ki kan hun ya mo pher pher don kam ban mi shafrang shmat ban pentikna ba lada kajing tri lang gadon kamut easily le sing laban ong ba ngi laban eradicate bangin rat khong ni drugs te ka ngi kentu ye ki bor ba lor bakin ai ji tri lang
Isno mam reglal dap ki film khasi. Te nangale juga choisi ya MNC ya prokhat kini ki filmmaker bakina kiu kham choplang nang ye penmi ki film jopi bat ngai kentu pat ngai kentu ro haju kapor ye ki parari so ba ban wan ban ya MNC ya kum gini ki nong penmi film amar haba khado hi ladau kiu do sam jongi ladau poi halo no bentaro ladau poi jongi ngadon ka jing sung singan ya gari bija menri henry baling li ra ik we pat ki bom dei ki do exam jongi kaban kong e ilang jong shu burom jong ki we ngin shu e ki film ngin e ki jong la jong kemun ik film kasi hari ngin burom kita di film ki Sunat tentang bon ngi mah tentang nak film sau nak film you ni ya ka reality ke bajak ni ma ki film mentang sunat ba shibun ba lam yang ni ma kan ni senjam ko ki pishim nak yang pi ni ke bajak han ya hari jong itu beli ba kilong yang kembang apet yang film joki mana kano kemen ba you nilap ba keladun kilong yang kalau tek untuk banjak tiar na yang beli baru kayak wasang na yang ngajiro ya producer bakuni film yang kerpar iwe benpet yang film begini mustu yang kalau kumno marka i baja kali ka i ba kini dari ke reality ke baja bisnai ke iru dari ke i ba la ja kap ni lupa telong na kerpat long yo yang sam kilomon kin de mustu ya katakan wasang na yang ya perkat ba kai ga wasat ta jigi kumno ila menu ja kawe ga jing teli babun ki bren teng haba ki kini kena badi drops ki kloi tang bring video kin pha changi sik seng kin pha chayu are bilap te song pha se sim khalang kan ngoli gani gani jing kli ui po breu dia kam dei tang ba ong ba ka seng kum cha ono kai choi si sim ya kani ba kan clear are ga dei ka kamram jong ui po jong ni bagi hap kong kani kan maka jing le jing bagi untuk ba oh you tu le to kam piring dia yang tiang pina ai mesim ka tu jitin pina ai mesim kan hari pi te bat se makin mulut benek itu kam macam apa ba ban penduk jat hi yau drugs ngai i bakalong masuk beling